Tang hadien shi taïew ba i Kafinia Nongsiej bad i Mayanala Nongsiej na ka shnong Mawlangdiang ki la khlad noh ha ka jingban jong ka khyndew hapoh shnong Pyndengrei. Na ka liang jong ka sorkar ka la pynlait ka jingïarap kaba 8 lak tyngka na ka State Disaster Management. Kane ka long hadien ka jingtrei shitom jong u MLA bad MDC jong ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang, ryngkat ka jingtreilang ruh bad u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District u Bah Garod LSN Dykes. Ïa kane ka pisa yn pynrung ha ka account jong ki bahaïing ki bahasem ki jong ki bad ïa ki kot ki sla la leit aiti da u Bah Gabriel bad u DC jong ka West Khasi Hills District, ha kaba la don lang ruh ki bahaïing ki bahasem ryngkat ruh ki tymmen basan bad ki rangbah balang jong ka Balang Presbyterian Mawlangdiang. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingïaseng duwai ha kaba la don lang ki tymmen basan bad kumjuh ruh kine ki nongmihkhmat na ka liang jong ka sorkar bad kumjuh ruh na ka liang jong u MLA jong ka Nongstoiñ. Kane ka por nga wan ym dei tang kam kumba u DC, nga wan ruh kum uta u khun Khasi Khara. Ba ngi don, ba don kumne ka jingjia, ngi ruh don kata ka jingsngewlem. Bad ngi wan hangne ban paw ïa kata ka jingsngewlem, hooid, ei ba la jia ngim lah kylli shuh. Hynrei mo ka kum kiba ngeit, lada jia kino kino ruh, ki ai ïa kata ka jinghun jong ngi. Namar mo ngi shait ong ki la leit. Hynrei lada ngi kylli shuh shano ki leit, ngi tip ngi leit sha kata ka ïing, kata ka jaka shong ne ba kum kiba ngeit ki ai ngi. Bad nga ngeit ba ka dei kata hi ka jingsngewthuh ba kane ka ïing ka sem ba ngi lah ban pdiang kum ïa kane ka jingjia. Shi katdei shi ka khamtam ïa i DC. Ba ha ka jingïakren ka jong ngi na ka por sha ka por i long ba la kloi ha ka ban pyndep ïa ki kam ki jam. Ha ki por kiba mynshuwa barabor ki kam ki jam ki slem, shim por ban leh ïa ki. Hynrei mynta ngi sngewkmen ba ngi ïoh ruh ïa u DC uba ïatrei ryngkat ryngkat bad mynta ngi la ïoh khlem tang khyndiat ki por ngi lah ban wan hangne ïa ha kaba wan ïa ai ka jingsngewlem. Ka pisa ka long 4 lak, 4 lak, wei ka long 8 lak. Te hynrei nga shu kata ka jingmynsiem ka 8 lak ban ïa buh ban ïa wad kata ka jingkordor, ka jingkordor jong mynsiem briew ba sngew ba kam ïahap. Te hynrei ka dei kaei ka long tang ka bynta na ka liang sorkar haba la duh ka mynsiem briew lyngba ka jingleh jong ka mariang la donkam hi ban ïasngewlem, ban ai ka jingsngewlem. Te kum ma ngi ruh mynta ngi wan hangne ban ai ka jingsngewlem. Ym dei tang da ka pisa, hynrei ka jingsngewlem ka wan duwai lem na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Ngi la wan ha tu ka sngi kaba sngi ba khlad kaba la tep, hynrei ym shym la ïoh ïa ka bynta ka ban ïoh ban ïa duwai lem bad phi, ban ïa puson lang bad phi lane ban ïoh ban ïakren lang bad phi. Te nga sngew ka dei ka bynta ka sngi ha kaba ïoh ïa kane ka lad ba ngin da ïoh ban ïa duwai kyrpang ba kane ka ïing ka sem kan lait na ki jingma, ki jingwit, ki jingwoh ha kine ki snem ki ban wan. Bad kumjuh ruh ka mynsiem ka jong phi ruh kan klot noh ban aiti noh sha U Trai na ka bynta ba kaei kaba ngi la duh ngim lah shuh ban ïoh. Bad kan ym dei ban sah duh ha khlieh jong phi, phin sah ïa kane. Khamtam u kpa lei uba wad ïa ki met ki jong phi ha ka jingdum jong ka miet bym ïoh, ba phi ïohi ïa kaei kaba jia. Nga tharai kan sah kynmaw ha ki khlieh ka jong phi. Hynrei kiei kiei baroh ki long ka jingpynïaid jong U Trai ïa kaba ngi ngim lah ban ïohi. Kane ka dei ka jingjait lynti ka jong ngi, ka jingïeng briew ka jong ngi. Nga shem, nga ngeit ba phi ruh ïa ïaid ryngkat bad ngi ba ka jingim briew ka jong ngi ka long kaba lyngkot. Ngim lah ban tip lada U Blei lano ha kano kano ka por. Te kane ka jingsienjam ka jong ngi, ka jingwan ka jong ngi ka long ban ai mynsiem ïa phi. Ym dei tang kata ka jingai kaba ai na ka liang ka sorkar, hynrei ka dei ka mynsiem kaba ngi kwah ban thrang na ka bynta ban pynwan phai biang ïa ka mynsiem eh rngiew jong kane ka ïing ka sem. Khnang ba U Blei un ïadon bad phi, bad ha kane ka ïing ka sem ba phin lait da kino kino ki bynta kiba dang mutdur ba kan don ha ka jingim ka jong. Ngam da kwah ban kren shibun kiei kiei, hynrei tang kine ki kyntien ban ai ïa phi ba kitbok kitbiang na ka bynta ka lawei jong phi, ba ki khun ki dang don, ba U Blei ka jingsuk un don barabor ha kane ka ïing, ba phin dap ba ka met kaba koit ba khiah, ba kiei kiei baroh ngin buh ban aiti ïa ka jingim jong ngi ha uta u nongthaw jong ngi, U Blei Trai Kynrad. Khublei shibun ïa ka por ba phi baroh ba wan. Ngi sngewkmen shikatdei, ngi ïa don ki nongkitkam jong ka party ruh kiba ïa wan lang hangne, kiba sngewkhia ïa kane ka kam. Te ryngkat bad u DC ngin aiti noh ïa kane ka kot Ïa kaba ka pisa ka la dep rung hapoh account, tu phi la pyn pyn, phi la dep leh permanent policy. Te mynta ka sngi ka long shu wan ai tang ka kot kum ban pynsah jingkynmaw. Te khublei shibun ïa kane ka por jong ngi baroh, te nga pat u DC bad ngi ai lang na bad DC. Kata ka sanction. Bad ka copy jong.